Katu kat ni kenta hadien bak kenhun ki samlarang ba na mau senram si na di blong kila kenno bakal don ke jingle butu do mele berim ka mau senram uba Himalaya Shang Pliang bansei ya kapisa ka badai ka special rural work program na ka bentau senam arjar pulai ka second installment ka bolong siklor apsan lak tingka hadin sisnem lai benai bula rem ya collection MLA arjar pulai ba kadai ka babe ain kat kum ka office memorandum ka bolami hakakat sautrik nailar arjar pulai uba Himalaya ulawan chakmat banpen pau ba kadai ka jingkeno kadai da kinong yelam ka United Democratic Party na kadai ka constituency uba Himalaya badai mentau nong aiktien ka National People's Party but advisor katnat education uloong ba katay ka office memorandum na katanat community and rural development ka sorkar jela ka bamana ki amali barem ban pentulun nya ke SRWP scheme kalasya pendu no da ka office memorandum ka balpenmi akan reuterik nai lur arjar saw da ka basay ki copy jong ki artli ki office memorandum uloong ba ka jingkeno ka dai tang ban penja burom ya uloong bola resign na kakam MLA hau banai no pra arjar arpuar ban peniso saka BJP ban yakun ye collection MLA arjar arpulai hakabolos arem bat uklemyo shu ya ka second installment jong ka SRWP arjar arpuar arjar arpulai Henry uloong pat bola yo ya ka sanction order hakalai terik nailar arjar arpulai hadin bolos arem kata katu ka nisngi shwa ban mi ka office memorandum ka bami ya ka saw terik nailar arjar arpusaw uloong bakate kapisa ka don bat ka all Mosram Development Council bat chen sa sam singpai ba ki badai hok ban yo khamwa shwa ba Rochester thongni uloong bakalong ka balengo ba ya ka work order bat ya kapisa la polite hakaju kasi kata haka santarik naitung arjar saw kat kum ka jubab RTI balayo priang bat kapau ba ka doni e shalenden ba ngakwa bangan ai ka jing pensyai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka parti UDP jong ka Mausenram constituency ka ba kilewan mentakasngi hapo ka press club ban kentho halor kata ka jing pendon ka bakla ya ka MLA scheme jong ka Mausenram constituency Asyuka ban pen itu hapi ba kito ki rangba ki bawan ban wanra ya kini jingan tho ki ong ba ki dei ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki dei ki RTI activist andre an pen shisha fi ba ki dei ki nongkit kam ki ba khmatam jong ka party UDP jong ka Mosram constituency ta ka jingkan no jong ki ong ba ngala pendon kam bakla kum u MLA barim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ru ba ngala say ya ka tak pisa bat ngala pendon kam bakla akwa ba ngan pensyai kum ni ba hausnem hajar fuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya kawe ka party kala dukut no ka jinglong MLA jonga but ya ka second installment jong ka MLA scheme jong u arfulai ngam shumla yoshu ngayo tang ka first installment jong usnem arhajar arhulai kata kadai haki benai Jun benai Julai Andre bangala resign no kumu MLA la penduk no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bangi de ban yo kade ar klur san pholak Andre haka first installment ngala yo siklur arpusan lak kane ka pisa ka ba kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan pisah ngasolungo ba kini kiri orang ba jong ka parti UDP kimut ban khanglat ya ka bah jong upai ba ban yo ya ka second installment kamdai ka mon jonga ba ngan yo ya ka pisah
kamde kamon jonga bangalit say kata kapisa andre yanga layo da ka sanction kani kadai ka sanction letter kabla ai na ka CNRD department but hangne la sanction ya kata ka second installment shi klur arsan lak bayakane la sanction ha ka lai tarik ubnai August 2000 arkulai kata kamut hadin ka election te halor jong kani ka sanction ka sarkar kala pelaj ya kani ka pisah handrai haka khatsau tarik jong ubnai August kami sakawai ka order pade baong ombit bansay ya kani ka pisah balakhang ya kani lemba kani ke order. Di kani ke pisah kala sakut haka office yang video om shumla bansay. Nangta hubnai September ngriu tarik menta usnem kami sakani ke order bala cancel ya kani ke order jong u khatsau tarik August 2000 arkulai. Halor kane ka cancellation jong kane ka OM kaba mene uba rok uba kren u kentho e ka jo si ka jo ong ba haba ka don kum kata ka order bala ong ba ong la pensange ombit bansay ya ka pisah handrai shum kren ya kane ka order ka bala deps cancel ya kane ka OM kane kami haka ngriu tarik u September 2021 bat ya kane ki ong naka sarkar bala dep cancel no ya kane ka OM te kala dei hok yanga menta bangan pendon kam ya kata ka pisah ka bala ai naka sarkar bat ya kane ka pisah ba ka dei ka bah bat ka dei ka bentah ka baar kamut ka dei ka second installment jong ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ka benta jongki namar balai tada ngala ai ya uno beneficiary ba un repair ya ka yeng subo nga ai arfusan hajar haka first installment udang dei ba unyo sa arfusan hajar kata ka dei sanpo hajar naka scheme de namar kata ka daw ngakwa bangan pensyai mentakasngi ba kini baro kide ki jingken tho klem nong rim ba ki to ki rangba joka parti UDP ki wan ban le politics hangne dakaban yalam bakla ya ki pai ba jong ka Mauseram constituency ki pai ba jong ka Mauseram constituency kimdei gibriu ki babin andre nga shwa ban shaitang kani ba ka hot jong upai ba bat kane ka pisah jong upai ba ki kinyo ya ka benta namar balai ya kane ka order dang sumi hu benai September dang hu September dang su cancel ya kane ka OM de menta ngidang ya penbet bat ki leader jong ka parti ba kumno ngin ya penyaj bat ka por ngidang mut ba on the depth ka exam dala depth kum kita ki bar khoi nei penbet ba shwa ka Christmas ne ha ka New Year ngin sa ai pelaj no ya kane ka pisah second installment ka banga ngayo na sarkar amdan issue bangan pensyai andre nga kentutang kane bahaba ngi chakri yo pai ba ngin chakri hok ngin trei hok ya ka kam ngim don jingmut dakwoi ka rukom banong ban pendon kam bakla ya ka pisah jo pai ba lani banle dakwoi ka rukom kane ka pisah ka bala sanction ngi don da ka Mauseram Development Council de kane ka Mauseram Development Council u treasurer jong kane ka council udai usan borlang kharbani te u video udai banyo ya ka authority nanga lani no MLA lani no ex MLA ban yo ban sei ya kane ka check te ka city ka ba uba rock manne open e ka dei ba la ai ka authority ha uba shan borlang kharbani ba un sei ngne pisah ba ya kane ka pisah ro ka don ha account jong ka council ka development council
Bat lengba kan ni ke council ngingin ai ya kata work order lane ban sam ya kan ni ke skim. Kata ke di rukom trikam jungi. Kam dan benta hang nong no ba kum u HM Sangpliang bangan san ya ke cek lane bangan yo bangan kata ya kata kepisah. Em kajing ong jong u mene kalau gum ni kajing ong jong u ba kajing pelaj ya ke order kamut ke authority ke authority ka lej ha video te nang to video upelaj ya ka check ke ha ka ju usngi te kamdan banong balas sam show pai ba te ka pisa ka badong intak menta kadang don be apo apex bank mga ong ya kata ba kini ki leader jong UDP ki le khnang ya kane ka politics jong ki ba ki kim sodan nong rem show te hente Kim don shoot dah kawai kalat, kumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen Vietnam no yo ba Sangpliang namar ba mangi na NPP menta ngidang kiu sikio ka area jongi. Dia menta dah kabale kum ni ban penwanra ya kajing subas niyo. Ba lese uba Sangpliang ula ba me kan pisa. Lane ban wanra ya kajing yalam bakla ho pai ba ka pisa pai ba kini gilale bakla. Kam dei kum kata. Alada kawai kalong kami nga ngalamang subuh 10,000 bahkan yo jingiram bahkan seng dukan teka first installment nga ngadang ay 4,000 te mentang ngadang dei ban pelai sa 4,000 em naka second installment kadenom dei ba dengan mela mangan sei na pelai kata baro kat ni ki brai ki ut kyong ni ba ngin le no pe kan ni ka pisa ru kadang sa ngi yo ngong ap ngitang suyo ya ka second installment ngan pelaj ya kata. Tadi kata ka jing keno kalong ba ka first installment kala lain ka second installment ka 4 room. Dan dah ka ba pelaj yang nek visa manta kata ka beriu ka bayo jing bentoy nanga ka badai bang amang 10,000 kan yo pura kanya kata 10,000. Yakini baro ngalayo jing pensai na u director senardi matasi. Shwa bangan wan happy matasi ngalayo bangan lej ban panjing sai na u director senardi Bat ngalong ya ngong ke kumno kalong kani ka kam kumno penginya sangat wong sar cisin pilayo ya ka sanction order nangi na office ka pisa ngila close kamut lakut amdan account show hambat ngila mut ba pila pendon kam ong em ngampat pendon kam ong then it should have been spent te halada director wong kata ya na kata mut wong udah mau tu authority ba sanction ni kodal te kamdan halor kata kamut kala ade ka hok jonga menta bangan pendon kam yakni pisah kadau kalong bang 4 pendon kam kalong ba ngakwa bandaya daka rukom bat kam katkum kapor kan sawan menta portlang ni pelaj yakini ki por school por exam por tekamantoy na te kamtam ki pai ba jongi ki kemen dalayo shwa bandon kano no festival te kadai ta ka rukom ban pelaj pisah Tewat tangi tahi banga khawan pensai ngala pensai lut nadong hadong ki kila dep sim RTI halor kini baro ki wan khnang ne tang ban that ya ka burom jonga namar belai ki kila tip ba omdon shoot la kawai kalat kumno ban khang ya kan kepisa ki lam bakla kan pai ba ngong ya kata kai yu beneficiary jongi ya ki nong kersan jongi ki nong kersan NPP jongi la sai ki mut ban yalam bakla ki Baka election kalajan kini kilamut banle sa kini harukom. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya